megalayapost.news. Kakenhon jokinong rep ka Hills Farmers Union Umling Block hagajing lam samla Sevingston Makri President hagajing senalang ba Alfan Bot Kasentiu General Secretary nega sengkmi nega sengi ka kandu terik nailar kelale banyak kendu ikinong rep juga senong lado riboy naga benta ban IMC meki halor gajing syak penjat ki jakarep naga ba kila tiru ya kitan riding so syakinong rep jang lado ketika jinglet kinong ilam ke Hills Farmers Union syakati senong golong hadin gajung yi hakila ptai kubor halor gajing syak penjulor ya gajing tujing tep jang kinong rep hakinong trei jang ka KHDC haba keren nak liang uba Alfon beri General Secretary ke Hills Farmers Union ulapun pau ya gejing songkia haba ngiyo i bakinong rep kisah penjulor ya gejing tungjing tep kejengki badai halor kini kebentang kelawan banyak kendu markmat bakinong rep balban IMC beruyuki bakim dei bendo jingkenmen susu loong kini gejing wan jengki kamdei banwan penrem yano hendai kedai bej ban kersan balban IMC para nong rep bakim dei bendo jingkenmen balban nang teng yaki kam rep jengki Syak penjulor nak disi konsil ni ai play shibun ya ki senang rep bapi layawan juga one page hang ne ya ke jingdu ke jongi tengi ai play ru shibun ya pi bapi layawan ai ini ki sembai wai sembai so priam bat ki sembai so ping bun jai ki kenja sembai ki bapi lawan ai ngobha yangi nakaliang jongi kum kinong nyalam jok hen somai nian adin bang yo i lingba pila patai kubor di video ki kiba bon ani ya sakilang ya ka jisha penjulor ka jong kinong rep akan ni kasnong umlado ka jisha pomno ki marap ki joki te hadin nakaliang jok hen somai nian hadin ba rayo ya kabar perkhatkam ngode ban aimin sim ni ki paranong rep jadi kendu ya kani kajing akan ni kasnong yo i meneng yuan pek ya katu kajaka ka bagi rep ka sya pom lut kiding kwai kiding so bat kamtam ka ba ipang met kade ya kitu kiding kwai ke belasara te kum kinong rep ngis nguthu ba haba sya penjulor ki mar rep hadu kanong ipang met kade namar kata kadaw mentegasngi daka wei ka mensim daka jingyano donation jong para nong rep shipo tingka arpo tingka nilayo ya ka banno senyang lingba kini kiding kwai kiding so ki bangiwan aimin sim kinong rep hang ne po umlado mtagasni kumba ki kmi temen kumba inei ju nei pa ki kai yangi balada pom we udieng ngidi bantung shipo tali te namar kata kadaw mtagasni iwan ya ka banwan ra ikini kiding kum ka jing mudur bang yu iya ka wei ka klaw te hot ni sngthu bakadai ka jing sya penjulor hakibor jong ki badai pek te henry nakaliang jokhel sama union ngis ngokemen hadu kata-kata bang yu i ya kinong rep hakani kasnong kidang klan hakarep karyang bunsin ngi jus ngosi lari kinong rep ki kerya na karep dan reng yu i kani kasnong baka don shisha ya kata kamensim ba kenrep namar baka kendo chane kadai ka badang seso yu i ro i ka kubor bana kapor sa kapor ka sarkar ka jukran ba ka ribhoy kadai kata ka aspire district nani kata ka district ka ba aimensim hakarep karyang ya ki weipat ki district Jadi namar kata kadaw ngikwa ya kabandra ya kani kubor baki nongrep hangni kila ngosi ki nongrep hangni kila du mensim tehen reng is ngokmen bamentagas ngi ngiyo ya kabanwan ai mensim ya ki hot habangi pek ngi phai sha kaliang jongka an ngimtip la kini ki bawan pom ki brio jongka KCDC ki bawan pom ya kini ki marep ki wan penjular ki marep hatu kila yo ne em ya ka environmental clearance kabaki day banyo syaban pom yikiding tengangam kwa banbu ya kani ka kubor baka sarkar ka jupun slur wada ya ka jaka jungi ka bangidan yikiding syabangin sinayeng ni haban yo ya kani ka environmental clearance bangin ban pentikna banaki e ka daw pom yikiding tengi pha ya kani ka kubor banaka liang jo ka KCDC ngis ngothu kani ka snong ka jaka ka baki ki rap kani ka berit enreng ngis ngo ban ong ba ni pha ya kani ka kubor balada ki snong ki badan ya ka community land ki ailat ikinong snong ban rep hakajaka snong dakaba ki haban pendap ya ka form dakaba ki haban buat ya ka prosedur jong ka snong bakinyo ban rep hakajaka snong henrei kita kinong rep ki barap hakajaka snong kimla bandi lani ban kamtrai ya kini ki jaka kibam dei trai ki jongki tengira ro ikini ka kubor ban pensngau sa ka KGDC
bakani ka snong ka dan hakput haput saudong jong ka KHDC ka bangi sngotu habangi keren bat ki don ki jakaru ka baki hab badang hab bania penbek te nakata ka daw ngas ngoban ong ba lada ka KHDC ka ailat ikinong rep ban rep lagi ni ka jaka kan long ka jingker khu ban kershan ya ka yeng ka sem ka ya ki kun ki kti ki jong ki ba hapdeng ka ni ka perthai ka bakerduk kam le si lingba ka kam rep ka de ka wei ka balaban ai kam ai jam ya ki kun jong ki nong rep te nakaliang jok hel sama union i wan hang ne da ka wei ka jing tmu pan ai men siam ki para nong rep ke jongi bat ni da so komen hadu kata-kata banyo i ki nong rep ba ki habaki rep kam dei kam ki rep tangila de andre ki besabam ya kari ya ka perthai barak kawai MeghalayaPost.news.